Ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance hakala sking ublay jong katayo kala ay ke jing menjur halo ke jing terwa jong ki babun ki MLA kaliang sinshar bat liang persya ban pen kala ye ki kandon jong ke scheme MLA khanang ba ki nong mi khmat paidbah kin yo iarap ye ki paidbah hala ki jong ki constituency khamtam bakin light nakayap thangan hakin ki arpawai singi ba treikam ka hukum khang ya ki shnong ki thaw Ki babun ki MLA ki labu hakamat ke Sorkar jela ya ke jing terwa ban tenrong lem ya ke keti ke mon ke keti ke diang ban yarap iki paidbah hakani ke khap ke jing jinjar ke bami na ke jing khun persya ukhyang jing pang COVID-19 ha ke jela ke jing terwa ka long ba ke Sorkar kan pen kalan no iki kendon jong ke MLA scheme khanang ba ki MLA kin yo ban pendon kam ha ke ban a jing yarap iki paidbah bakin la ban thiet marba mardi kham tam mi ki to ki long yeng ki baduk ki ba im kamai bela sngi ki bala du bala ki bala yeng briu bat ki we ka Sorkar jela babishare ka saw ka sen kumba ka long menta kala ai ka jing menjur ye gani ki jing terwa bat kala rai ba ki MLA ki la menta ban sai ye ka song pisa ka ba arpho san lak na ka scheme MLA jong ka snem arajar arpho arpwe bakin pendon kam ha ka ban yarap ye ki paidbah halor kani ke Sorkar kala pen kup bor ye ki deputy commissioner bakin Pyllait no ye kani ka song pisa shaki MLA ringkat ke jing betha baki MLA ki deban pha no ye ka thup ka teng jong ki marbam baki thmu ban thiet hashwa bakin yo ya kani ka song pisa from the MLA scheme of 2021 up to the tune of 25 lakhs will be allowed all the respective MLAs to utilize this amount up to the tune of 25 lakhs, be it in kind, be it in cash, whatever, be it by cash, be it in kind. We leave it to the wisdom of all the respective MLAs. And if it is 25 lakhs, if 60 MLAs, I think it helps a lot. Okay, it helps a lot in fighting this crisis that we have. Hakabia day bat kasin jam balashim da ka Sorkar ban te lakam na ka jingrung jong niu knyang jing pang apo ka jela ka Sorkar ka pentip bakala dap ban khmi benya ya ka koit ka khya jong palat hnriu hajar ngut ki samla puli ki bapuli bat trei shabar ka jela ki balawan phai shala ying ka pentip bakatanat ka koit ka khya kala pendap iki jingdon kambaro bat kadang khmi benya ya ka koit ka khya jongki hadu kini kisngi bamenta ka Sorkar kala pharu ban le ya ka tes jong kisan phau ar ngut ki briu ki basuba bakila ban ket yo khyang COVID-19 handoi la pentikina lengba ka kaiphot le tes bakine baro san phau ar ngut bat kumju ru ki henriu hajar tam ki samla ki bawan na shabar kempat dai satya ki nong ket yo niu khyang hendrai bat lakata ka Sorkar kala batha ikini ki briu bakin le ya ka self quarantine ne ban shongkhop hadu khat sausngi halaki jong ki yeng ki sem bat ban ngai na ki weipat ki bahayeng hasem hadu banda thikna baki dei ki bakot bakhya ka Sorkar kala kenturu iki paidbah balada don ki brio ki bom ko ngu ban pendam ya ka self quarantine ki dai ban pentip mardol sa ka Sorkar khanang bakan yo ban ra no yaki bat ban bu haka weipat ka jaka bala penkre da ka Sorkar kumban riu hajar tam around 6,000 tam ka baki bawan bat kita kide ki register ki bala register hapo ka entry point ka ba ka Sorkar kalabu kerpang but yakine kin riu hajar lai hajar tam ni advice yaki ba kin le ya ka self quarantine but ya kata kidang continue menta but kan kut yaki ru hadu khat sausni ya kan ka self quarantine la ni ka self isolation ban long ki briu ki ba kim de ki no warna ya kan ka kenyang jingpang te kiniru ki bot renti ya ka jing penbei but ya ka jing I advisory na kaliang ka health department dapat komju na ka Sorkar barokoi